Kani kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulit iba dahon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Wan jungo ujagadish hiremani udukhat ka Commission for Safai Karamchari Shillong ban wan pet ya ka jinglong jingman jong ki Safai Karamchari ha ka jalla. Shatalab umbun ki jaka ha Garo Hills nakadaw jong ka jinghap slam. Bat bam smai Justice Persanta Kumar Saikia ubala shong thatno kum chairperson ka lok ayukta ha Arunachal Pradesh. Ki khubor babanya Ujagadish Hiremani dukhat jongka National Commission for Safai Karamcharis jongka sarkar pedeng henden kesngi ula ong bat ajingmun ya ke sarkar jilla bakan nampan kenria jakai ki basa hathem metor habaya kren bat kilat pathai khubor henden kesngi Hiremani ula ong ba hakabaya dei bat kajing hak themator ka sarkar ka ban up ya ka kaipot jongka high level committee bat kumjuru ya ka rai jongka yeng bishar ula keliro ya kajing shimrai ka bakar ke jongka high level committee ban ajing tho shaki briu ki basa ha kate ke jaka haba ka committee kampat ya ka kaipot bat ka yeng bishar kadang ya shakmat hak po kashari ha kajing shishara de ban up bat andala yo ya ka kaipot jongka high level committee bat ka rai na ka yeng shari bat sapet ya ka ka bade ban le Uhiremani ulo ongru bakini ki breu ki lasa hakani ke jaka mentala ars pa snem lade bansha eki bansa hakate ke jaka kabala ai shaki da usim million bat la ongru ba lada ka sarkar ka penbet thamai ka commission ka kloy ban beting ka leng bak scheme sarkar ban penshna yeng yaki ula ban rabru balada ka sarkar jallahi ka bot ya ka hukum jong ka Supreme Court kala ban penbet ya kate ka jing na du usnem khat khandai spa nyopu nyopulai ula kan turu ya sarkar jalla bakan penbhai ki basa hakati ki jaka da ka baai ki kilat jingerap baper baya dei bat ka bha ka miat jongki bon ki jaka ha Garo Hills ki ladan ha jingkio jongka na ka daw jongka jing hap slap baklem sange na du ka sngi hat majai hakani ka jing hap slap ladan rukat tu kat ni ki jaka ki baladan ki jing tua khendau henry kimsham ladan kinu ki jing ja basnusi hasil sela ki madan bat ki surok ki lashat telap lut ha ka Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Uram Singh ula ong ba ansakmi bat pet ikinu ki jaka ki basha penjulor ha East bat South Garo Hills District ka ha ka wa simsang kalanang kio bat kalong ru ka bama lada kadang yai peteng kaladon ru ka jing hap ding hakikat tu kat ni ki jaka ya ki balala banweng bat pen kan ria no layathu uswap nil tembi Deputy Commissioner ka East Garo Hills District. Lapen bam smai Justice Prasanta Kumar Saikia ubala shong that no kum chairperson bat jong ka lok ayukta hajala Arunachal Pradesh hanen kesngi. Ya kate jing shim smai lapen ya daulat ke jala Dr. BD Mishra Haraj Bhawan ha Itanagar. Lapen smai ru yo yeshi sering kum udukhat jong ka lok ayukta. Ki blaidan lang hakate ki jingelang ki kanthop ya menteri rangba ka jalla upima khandu usembut menteri rangba uchauna min ki menteri ka kabinet ka sarkar jalla menteri rangba barim ka jalla lembat kiwe ka Environment Committee jong ka yeng dorbar thau an ka jalla kalapen pau bakadan ka jing ko trekam jong ka Meghalaya State Pollution Control Board hakabaya dei bat ka jingjellei jong ki kali ki bapen mi ekitdem jabo habaya kren bat kilat pathai khubor udukhat kate ka committee uba HM Shangpliang ula ong ba ka committee kan shim khya bha hakabaya dei bat ka jingjellei jong ki kali ki bapen mi ekitdem jabo ula ong ru bahadin ka jingbut din halor ka jing trikam jong katanat transport bat ka Meghalaya State Pollution Control Board bakala nang jor ka jingjellei jong ki air jabo ki bami na ki kali kate ka committee ka aipor ya kate kitnat khatsan sngi banwan ra ya ka kaipon kani khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ka Environment Committee jong ka Legislative Assembly jong ka jalla ka baladep banwan jurep ya ka school Jawahar Navodaya Vidyalaya Mauplang hakasngi baar jong kata yau kalabatha sya kinong penya jong kata ke school bakin khang shwa shipor ya kata ke school kat ba ompat la banshna bhai ki jaka pentu jabo pankhana jong kata ke school kata ke committee kala shem ya karai ka jingelang ka bala penlong hakasngi balang halor ki kendon ki baya dei bat ka jing sumar ya kamariang uba SK Sun uba de chairman jong kata ke committee ula pha jingtep show assistant commissioner jong ka JNV Samiti
Bakadei ban khang shwa shipor ya ketika skul tat hadu balala ban shnapen bha shwa ya ki sewerage treatment plan. Hakate ki jinglet jurip badang shen lalap baka skul JNV mauplang kala pentut ki jabo pankhana syakadam pelang ha mauplang kabalong ka telong sam syaki palat saulak ngot kinong shnong kanong ba Shillong. Nakalyang ka komiti kala kenturu ya katanat PHE bat ka Forest Department makin penbena ya kate ki jaka penlang kum ka National Wetland Area. Ka komiti kala rairu ban let jurip ya ki karkhana ha ka jella ban pet ba kibut neem ya ki kendon balabu. Layathu udukhat kate ka komiti uba HM Shangpliang. Menteri Khana jong katanat Human Resource Development Usanji Dhotri ula terwa ya ka Central Education Institution Reservations in Teachers Cadre Bill arajar khat khandai ha ka Lok Sabha henen kasngi. Ketika bill kadai ha ka ban ai ka jing bha benta ya ka jing thungkam ya kinong hikai ki badai na ki scheduled caste scheduled tribe bat kiwei kinong hikai ki bawan na ki jat ben riurit pat bat bakhamduna ka yo ka kon ban hikai ha ki skul sarkar. Ya ketika bil an sapentri kam hadien baladep ban pelat ya ka. Executive Engineer ka PWD Roads ka Ranikot Division Southwest Khasi Hills District ula pentip baka surok ka bayat sya domshken bat kiwei kishnong bamarjan bakandan ka jingkhang banyat kali na ketika surok hadien ka jing tua kendau ha ketika surong na kadaw jong kajing hap slam bat an sasya biang banyat kali ya ketika surong hadu balala ban penbha bentikna bakanam dan kanu kajing sir katkum kakarwa na uba M Karnayor Executive Engineer ka PWD Roads Karaniko Division. Ka office jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka pentip ba ka Bhagan Mahavir Foundation kan penkop buram leng ba sautli ki khusnam ki ban ai buram shiki riushiment ne ki kenhuan ki batrei months ngobha but ai tilon na ka benta ka bha kamyat ha ka imlang salang ya kite ki khusnam on sa ai ha ka bayade bat ka phangjong ka jingbom ya umsnam ka puli puthi ka dawai dashin ki kambhalang bat ki kenthei ki baseng kamla jong ha ka imlang salang katkum ka dor jong ka imlang salang ha ka ri India ya ki jingtep ki bakhambnya la banyo na ka website jong ka district kata ha ka eastkhasihills.gov.in. Ka sarkar ka jilla Manipur kalarai banwengno ya ka jing pensange ahlor ka jing siu tulom ka baibam temen bat ka jing siu sut ikiram bashim na ka sarkar. Hadien ba ka Reserve Bank of India kala ya baro ka jing sei pisa hadien ka jing kendu jing ka jing duna pisa ka sarkar jilla. Ka sarkar jilla kalarai banwengno ikatigi jing pensange asiu tulom. Urakesh Ranjan Principal Secretary Finance haka hukum kebalapan mi kasngi balang loong ba kitnat badai pet ki diben pediang ki bil jong kinong tray office bat ki nong bam temen. Ka sarkar Manipur kala pha tokit ro ikajing pendon kambaklai ka rukom penyat haka por jong kajing long sembut menteri rangba Uwai Joy Kumar bat menteri ketanat information UD H Biswajit. Shwaban penkut ya kubor sashisin kimat bakongsan. Wanjungo ujagadi Shiremani udukhat ka Commission for Safai Karamchari sa Shillong banwan pet ya jinglong jingman jong ki Safai Karamchari sa kajalla. Sya telep umbun ki jaka Hagaro Hills na kadaw jong kajing hap slam. Bat bam smai Justice Prasanta Kumar Saikya ubalashong tatno kum chairperson kaluk ayukta ha kajalla Arunachal Pradesh. Katung ina poy siya bakot jong kubor kabawan Shapi na ka All India Radio Shillong mentang ini so na Barkadali Station na kabanta ki kubor.